Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tarka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da kane ka doh macaroni. Ha ka karai nga la dep ai umphniang ar shamoit heh. Une pat dei uwei u piat uba heh mo. Nga shu ot rit beit kumne. Ai lang bad une u rynsun ruh, phi lah ban shu grind ne phi lah ban ot rit, da phi lah ban ot rit ruh long, ne shu khrud ruh long mo. Hangne nai pynsaw ïa une u piat mo. Tang ban shu la kylla rong mon mala to la biang. Te nga ai ka mluh khyndiat. Sa ai lang sohmarit, sohmarit ngi dei ban ai kham bun mo. Sa ai pat une u samken, une u dei u Kashmiri chilli powder, um dei ruh ba sat. Shu king shiphang haduh ba kan da la khleh bha. Ta dem nangta pat de ngin sa ai une u sohsaw. Une u sohsaw nga ai ar tylli ba heh mo, da dei ba phi don uba rit, ta ai saw tylli. Hangne em ngi dei ban ai sohsaw kham bun. Da phi don tu ka tu sohsaw tin ruh, tu ruh best bha tu ruh. Te kane te nga shu grind, nga ai ar tylli ba heh. Haduh ba kan da la rngat kane ka um sohsaw mo, peit kumne, kane ka la long. Te mynta kane nga don kane ka doh, nga shu tylliat hi hi, kane ka doh syiar. Te phi lah ban pyndonkam da kano kano ka doh kaba phi sngewtynnat. Ka doh masi ne, ka doh sniang ruh. King shuwa haduh ba kan da la khleh bha tu ki jingber e tu ka u piat baroh ei ei ba ngi la dep ai em. Sa tap shiphang haduh ba kan da la rngat bha tu ka um. Peit kane ka la long, ka la ih ruh, ka doh shai ne ka shu ih kloi em. Te ngin ïa bud noh shuwa ïa kane. Te ha kane ka khiew pat de nga la ai shiteng khiew kane ka um. La ai ka mluh, ka mluh phi i em nga ai kham bun. Namar balei ngin da shet une kum u pasta, une u macaroni em, dei ban ai um kham bun hi, dei ban mad hi ka um ka long mluh ne em. Lada ngi ai mluh duna em, u macaroni ne u pasta long um bang re, long kam long khleh bha bad kitu ki jingber e. Hangne une u macaroni nga ai shi bowl. Te phi lah ban antad hi mo katno ki member ban bam e. Te da ka la ih em, phi dei ban peit, da peit bha, ym dei ban pynjem, da u peit ka don kane ka jinglieh khyndiat to kumtu em. Da ka dang don katu jinglieh khyndiat to kumtu long ka la biang. Ym dei ban pynjem palat, da pynjem palat ruh kam bang re. Mo, te da sngap bha paralok kumno nga shet, kumno nga batai mo, namar teng teng ki shu kylli mo ïa nga. Da la dep pyni ka video kumne ruh kim sngewthuh te, te dei ban peit bha ïa ka video kumno nga batai mo. Te da la dep wan katu ka macaroni, sa thep noh ha kane ka doh kaba ngi la dep pynkhreh. Te nga don ka cheese ruh, phi lah ban ai cheese lada phi kwah, lada phim kwah to nai ai cheese ruh, ka la bang bha. Tangba phin da ai u cheese em ha u pasta, u ïahap bha te, ne ha u macaroni ruh, ne pasta. Te phi lah ban pyndonkam kano kano ruh ka cheese mo, kaba phi sngewtynnat. Te sa ïa pyrshang ban ïa shet kumne paralok, sa batai kumno ka long. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo. Kane ka la long. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.